nong konon chapan pau ka jing sangok wa kro yau blai khana phi ini I poi thong arto dei bor yong an re da ka bor yong blai don hi nei pha de yun do sedang yong ka jing lai ti ka yong I kam ka VPP pendem he ka jing duai ini woro to ka bor yong blai don hi aram ka wi la ka bor na ka bor yong I kam ki bru re to ka bor yong blai snyau de dap jing snyau kmen wa do ka te kam jo le ka jing sangok wa kro yau blai nong bo nong thau wa da duai ki pli ki nong kerchan met bat man sem duai ki kam jo ka kerchan ki met bat man sem blai de snyau ki jing duai yong ki nong kerchan hado open EUI ka ka jing job na ka Narpuh Constituency ka yong I ka kwa jang ki khon yong ka Narpuh Constituency to ka jing job yong ka VPP to ka jing job yong ka sur yong pi ki vom yo open mi ta ka sur ka yong ki wa kular ka wa ngau e pi to ka ya ki ka wa de kular ka man pi pa ba I ka te open de bi ka klam da cha the da ki no le ki bor yong ka parthai do ini don hi ite ki jing kular wa yu e pi Narpuh Constituency u im ka sur pi ki pa ba u e ka ta ka jing san char pam nyo chilang khmat ka jing san char salon sar ya waro ki khon yong ka Narpuh Constituency chat kemen kon ka Narpuh na bau blai da abu ya ka jing duai ki yong I kam ki kon yong ka Narpuh Constituency upen imbiang I upen bhawan pati upen kaladuri ki Narpuh Constituency yong I ku blai chip pon ni pi ki nong kerchan wa maya met bat man sim de eti lut pi na benta ka ni election embassy hado poi chak thong yong jing job